khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri Rangbah Duh ka Israel u Benjamin Netanyahu ha ka sngi U Blei u la rakhe beiñ ïa ki khubor ba saphriang ha ki social media ba la kynnoh ba u la ïap da kaba u la pyllait ïa kawei ka video kaba pyni ba u dang thied coffee ha kawei ka dukan kaba don ha Jerusalem kaba la tip kum ka Sataf Coffee. Hapdeng ki khubor ba saphriang halor ka jingïap jong u, ka video ba thymmai jong u Myntri Rangbah Duh ka Israel u Benjamin Netanyahu ka la shah bishar bniah hadien ba kiba pyndonkam ïa ki social media ki la kynnoh ba la shna ïa ka da ka artificial intelligence. Ki jingkynnoh halor ka jingïap jong u Myntri Rangbah Duh ka Israel ki la jia naduh ka taïew ba la dep hadien ba kawei ka video kaba la saphriang kaba pyni kumba u Netanyahu u don hynriew tylli ki shympriah kti hapdeng ka jingïaleh thma hapdeng ka US Israel pyrshah ïa ka Iran. Kane ka jingïakren ka la mih biang hadien ba u Netanyahu u la pyllait ïa ka dur khih ha ka rynsan X kaba pyni ïa u ba u dang thied coffee ha kawei ka dukan rit kaba i kumba ka don harud surok. Ha kane ka dur khih u nongring dur u la kylli ïa u Netanyahu ha kaba ïadei bad ka jingmih ki jingsuba ba u la ïap. Hynrei u Netanyahu u la jubab ba u ïap na ka bynta u coffee da kaba pyni artat ïa baroh ar tylli ki kti jong u ba ki don mar san tylli ki shympriah kti. Kane ka video ka long kum ka jubab jong u ïa ki khubor kiba la suba ba u la ïap hadien ba la mih kawei ka video kaba i kumba ka kti kadiang jong u ka don hynriew tylli ki shympriah kti. Wat la katta ruh ki nongpyndonkam ïa ka X ki la kynthoh ba kane ka jingkren u Netanyahu ba u dih coffee ruh ka dei kaba shu thok da kaba shu shna da ka AI. Uwei u nongpyndonkam ïa ka X u la kynthoh ba u la ïohi ha kane ka dur khih ba ka dur khmat u Netanyahu ka kylla hadien ba u la peit sha u coffee, nyngkong ka dur ka long pyllun bad nangta ka kylla sha ka dur kaba pyllun kum ka pylleng. Nangta kiba bun ki la kynthoh ba kane ka video ka dei kaba thok ba la shna da ka AI. Shuh shuh ki khubor na ka ophis u Myntri Rangbah Duh ka Israel ki kynthah ïa kine ki jingkynnoh. Ki la pynbna ba kane ka jingkynnoh ka long kaba shu thok bad u Myntri Rangbah Duh u khlem lei lei. Ha kajuh ka por kane ka dukan Sataf Cafe ba u Netanyahu u la leit ban dih coffee ka la pyllait ïa ka dur jong u Netanyahu ha Instagram ba la ïohi ïa u ba u dang dih coffee da kaba thoh, ngi kmen shibun ban pdiang ïa u Myntri Rangbah Duh ha kane ka sngi.